Khublei ïa phi baroh. 43% ki nongmihkhmat ha Parliament ki don kyndon case pyrshah ïa ki. 29% ki kynthup ïa kiba la shah pynngat ha ki mukotduma kum ka jingpynïap briew, ka jingleh bejot pyrshah ïa ki kynthei bad kiwei ki kam sniew. Ym tang ki MP, hynrei wat ki MLA ruh ki don bynta ha kane ka kam. Ha ka election Delhi 2015, na ki 70 ngut ki MLA ba jop, 43 ngut na ki ki don case pyrshah ïa ki. Lada peit ha kane ka por ba mynta, 37 ngut ki MLA ruh ki don kyndon case halor jong ki. Bad kane kam dei tang ba la ujor mukotduma ne register FIR, hynrei ki dei kiba la dep ban pynngat ha ka kyndon jong ka Supreme Court. Kane ka mut ba ki pulit ki la dep ban tohkit, ki la shem ïa ki sakhi bad ki la ïoh ïa ki sakhi mata. Bad ka Supreme Court ruh ka la ai ïa ka jingpynngat halor kata. Hynrei kane ka jingeh ka long tang kaba rit. Lada ki seng saiñ pyrthei kim ai tiket sha ki briew ba don criminal case, bad lada ki paidbah kim thep vote ïa ki briew kum kine, yn ym don kano kano ka jingtlot ha ka saiñ pyrthei. Hynrei naduh u snem 1999, la ïaleh bha ban pynbeit ïa kane ka jingeh. Hynrei haduh mynta ym pat don kano kano ka rai kaba biang. Ha u snem 1999, ka Association for Democratic Reform, ka ADR, ka la mudui PIL lane ka Public Interest Litigation ha Delhi High Court halor ki nongmihkhmat kiba don case, bad ka Delhi High Court ruh ka la pdiang ïa kane ka PIL. Hynrei ki nongmihkhmat kiba ngi jied ki la ïakynduh lang baroh bad ujor sha ka Supreme Court ban pyrshah ïa kane ka PIL. Hynrei hadien ba ka Supreme Court ka la kyntait ïa ka jingpyrshah jong ki, ngi la ïohi ïa kaei kaba ngi shisien ruh ngim ju ïohi. Ki seng saiñ pyrthei baroh ki la ïatylli lang ha ki jingma kiba ïadei bad ka khyndew ka shyiap jong ka ri, kum ha ka jingpynïap ha Uri, ka jingaireng ha Balakot, wat ha ki jingeh kiba ïadei bad ka jingma jong ka ri, ki seng saiñ pyrthei kim ju ïatylli. Hynrei halor kane ka kam, baroh ki la ïatylli lang. Ka jingeh ka long ba baroh ka jingpynbeit ka shu khum ha kawei ka bynta. Katkum ka aiñ ka India, haduh ba la ai ka jingbishar kaba khadduh, u briew un ym lah ban shah kynthoh kum u nongleh be-aiñ. Bad kane ka kyndon aiñ ka la long kum ka lad ban pyndonkam bakla da kiba don bor. Lada uwei pa uwei u pynkhreh ban ïakhun IAS lane PCS, bad lada don ki mukotduma pyrshah ïa ki, te kin ym lah ban ïoh ïa ka jingtyrwa kam lane ha ka ktien phareng ka offer letter. Ki lah ruh ban mad jingeh wat ban apply kam kum u peon. Ki don phew hajar ngut ki koidi kiba dang ap ïa ka hukum jong ka ïing bishar, kiba dang shah tohkit, bad kine ki shah set along ha jel. Hynrei kine ki kyndon baroh ki long tang na bynta jong ki paidbah, ym na bynta ki politician. Ha ki constituency kiba heh ha ka election parliamentary, ka long kaba eh na bynta ki party ban ïoh candidate ki bym don criminal case. Katkum ka jingwad bniah jong ka Alternative Dispute Redressal, ka ADR, ka lad ban jop jong u kyrtong uba don mukotduma ka long 3% tam ban ïa u kyrtong u bym don ïa ka criminal case. U kyrtong uba don mukotduma u long ka jingdap kaba biang bha hapdeng ka pisa bad ka bor. U lah ban ïoh pisa na ki party, u lah ban pynbiang pisa na lade, pisa kaba be-aiñ, bad u lah ruh ban lum pisa na ka election campaign. U long ba tbit ha kine baroh. Kumta, ki long ki kyrtong ba nyngkong eh ba ki party ki jied. Mynshuwa, kim shym la don ka jingdawa haduh katne, ki shu don tang na bynta ban lum paidbah bad ban kam ïa ki booth election. Hynrei katba ka bor jong ki ka kiew, ki pynlong noh ïa ki kiba ha khmat eh ïa ka political party. Ka jingeh jong ki party ka lah ban sngewthuh, hynrei namar ka jinglong kynhun bad ka jingbym trei hok ka rukom synshar, ki paidbah ruh ki mad jingeh ban jied ïa u kyrtong babha. Mynta, wat na ka bynta ban register FIR ruh, phi donkam ban ïoh briew ban ai jingïarap. Hynrei lada phi leit sha u leader jong phi, u lah ban peit na dong sha dong, bad u lah ruh ban leh ïa ka kam jong phi. Ka jingbym skhem jong kane ka rukom synshar ka pynlong ïa ki paidbah ban shah teh mraw. Bad kine ki briew ki pyrshang ban pynshisha ba kane ka rukom synshar kan ym lah ban khlaiñ. Lada ngi peit bniah, ngi lap ba baroh ki leader ka saiñ pyrthei ki pynsngew ïa kawei ka jingïathuhkhana da kaba ong kumne. सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार हो रहा है, ऐसा राज्य मेघालय। Kane ka system ka long kaba put, ka don bun ki jingduna, bad nga don hangne ban pyllait ïa phi na kane ka rukom synshar. Bad da ka jingïakhun na ka bynta ka hok jong ki duk ki rangli, u ïoh ban riewspah noh hi na lade. Ka don ka lynti kaba suk ban jop, nyngkong, jied ïa ka jaka, hadien kata leh ïa ka jingkheiñ halor ka jaitbynriew ba bun ha kata ka jaka, bad ka jaitbynriew kaba bun paid kin jied ïa uwei u briew ba long kum u Robin Hood ne u Bahubali na kata ka kynhun. Ki kam kiba ka system kam lah ban leh, to leh noh da lade, ki paidbah kin sdang ban thep vote na bynta jong phi. Lada don kiba nang bad kiba sngewthuh shuh shuh, to pynmih jingkulmar ha ki imlang sahlang, ki paidbah kin shah pynbor ban thep vote na bynta jong phi. Katkum ka Centre for Media Studies, ka CMS, ha ka election Lok Sabha 2019, ka don palat 50,000 klur tyngka kaba la myntoi ha kane ka election. Ka India ka pynlut pisa bun tam ban ïa kino kino ki election ha ka pyrthei, wat ïa ka USA ruh. To pyrkhat, lada uwei u briew u pynlut pisa katne, hato um kheiñ ïa ka jingmyntoi na ka jingpynlut jong u hadien ba u la jop? Haba phai sha ki party saiñ pyrthei, ki don ki jingïakajia, ki don ki jingïapher ha ka jinglong pyrkhat. Hynrei haba poi ka jingïatai halor ka jingshai ha ka jingïoh pisa jong ki party, ki ïasnoh kti lang baroh. Ki briew kum kine kin ym ailad satia ba ka jingshai kan wan ha ka party funding. Haba ki wan ha ka bor, ka system baroh ka treikam katkum ka mon jong ki. Bad ki pulit kiba pyrshah ne kiba leh hok kin shah pynkynriah kam. 144 ngut ki pulit ki sumar ïa ka shongsuk shongsaiñ jong shi lak ngut ki briew. Hynrei haba phai sha ki party saiñ pyrthei, 47,000 ngut ki pulit ki sumar tang 14,842 ngut ki nongïalam saiñ pyrthei. Hato la donkam security ïa kine ki bahubali jong ka saiñ pyrthei? Ne phi la ju ïohi ba ki IAS bad PCS ki ïaid ban kynrei na bynta ban beh ïa ki nongleh be-aiñ? Em, kata ka long ka jinglong kaba sniew tam. Man la u snem ki jingbatai ki mih ba palat 75% ki briew kim don shuh ka jingngeit ha ki pulit. Ka India ka dei tang kawei ka ri ba hadien ba ki paidbah ki ïohi ïa ki pulit, ki tieng ha ka jaka ba kin sngew shngaiñ. U khynnah ba 15 snem ruh u tip shai ïa ka jaka ba lah ban thied drugs ne ban thied ganja, hynrei ki pulit kim don jingtip ei ei halor kane. Bad kane ka rukom treikam, kane ka system kaba tlot ka long kaba ïahap bha bad ki nongïalam saiñ pyrthei. Namar lada ka system ka kynjoh sha ka jingkhlaiñ, te baroh ki jingkamai jong ki kin duh noh. Ha India, 65% jong ki nongshong shnong ki long kiba hapoh 35 snem ka rta. Hynrei ka rta kaba kut jong ki MP ha Lok Sabha ka long 54 snem, bad ha Rajya Sabha ka long 63.5 snem. Lada ngin ïeh noh tang ar ne lai tylli ki case, ym don lad ei ei ba ki paidbah kiba rit paid kin lah ban rung sha ka saiñ pyrthei. Lada phi wad ha Google ïa ki top 10 jong politician, phin ym lah ban ïohi tang ïa uwei ruh u kyrteng ba um don jingïadei na ka longïing jong ki politician. Hadien ka jingïoh laitluid jong ka ri, hapoh 0.5% ki politician ki la phah ïa ki khun jong ki ban long shipai. Kim ju phah shuh ïa ki khun jong ki ban long shipai. Ngi ruh ngi khlem dawa ha ki manifesto jong ki party, ngi peit tang ïa ki mat niam bad ngi sngewkmen noh kumta. Ka India ka la bud ïa ka British Parliamentary System, bad ha kata ka don ka bynta kaba donkam bha kaba ki khot ka Shadow Cabinet. Hynrei ngi ïeh noh ïa kata. Ki don tang khyndiat eh kiba tip shaphang kane, bad kine ki briew kim kwah ba ngin tip. Kaba jia ha kane ka system ka long, lada nga ai nuksa ïa ka Finance Minister, te lada don u Finance Minister na ka liang synshar, kin buh ruh ïa uwei u Finance Minister na ka liang pyrshah ban peit bad ban bud dien ïa ki kam jong ka ministry. Kane ka jingïoh jingtip na u Finance Minister ka liang synshar kan pynpoi sha ki paidbah lyngba u Finance Minister na ka liang pyrshah. Kumjuh ruh ka treikam ha kiwei pat ki department. Kane kan long kaba myntoi shikatdei eh ïa ki paidbah, namar ha India ki ministry ki hap ban pynkhreh wat ha ki kam kiba rit ruh, bad ym lah ban tip ïa u nongmihkhmat uba leh pop. Ïa kane ka Shadow Cabinet, lada phi kwah ban tip bniah ngan sa pynshai bha ha ka video ban wan. Te lada phi dang peit thymmai, sa subscribe ruh kumjuh. Ngin phai biang sha khmat jong ka video. Te hooid, ki don shibun ki rukom treikam kum kine ba ngi dei ban dawa na ki party saiñ pyrthei ha ki manifesto jong ki. Namar ngi ki paidbah ngi ïakhun beit halor ki jait niam shaphang ki temple bad ki masjid. Kine baroh ym lah ban pynbeit noh shisyndon. Hynrei kawei kaba ngi lah ban leh ka long ba ngim dei ban thep vote ïa u briew uba don mukotduma pyrshah ïa u. Ym dei ba baroh ki kyrtong kiba ïakhun election ki long ki nongleh be-aiñ. Hynrei kaba ngi hap ban leh ka long, lada uno uno ruh u briew, ngin ym vote ïa u kyrtong uba long nongleh be-aiñ, wat lada u dei na ka party ba ngi ïeit ne na ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngi leh ïa kane tang ar ne lai sien, kin ym ïoh shuh ïa ka tiket na ki party. Ka jingwad bniah kaba ngi leh haba ngi thied mobile phone ne ïa kino kino ki mar, lada ngi leh tang 10% jong kata ha kaban wad bniah halor u kyrtong jong ngi, te kine ki nongleh be-aiñ kin ym paw shuh ha Parliament lane ha dorbar thaw aiñ. Ki kin leit shong ha ki jaka ba ki dei ban shong, kata ha phatong. Ha kaba kut, ngan pynkut da kane ka jingkylli. Lada ka saiñ pyrthei ka long ka jingshakri ïa ka imlang sahlang, hato balei ki ïoh tulop? Bad lada ka long ka kam, hato balei ym don ka examine bad ki kyndon jingnang jingstad? Tang kine hi, khublei shibun.